Lai tylli ki ïing briew hapoh ka shnong Mawthir jong ka thaiñ Rambrai ki la julor na ka jingleh khlem akor ka kompani kaba dang pyntrei ïa ka surok bah Nongstoiñ Rambrai, ha kaba ka jingsiat bom maw pathar jong katei ka kompani khlem da phikir ka la wanrah ïa ka jingjulor jong ki ïing ki sem bad buh jingma ruh ïa ki briew. Ïa kane la pynshisha ruh lyngba ka jinglap jong ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People Rambrai Circle, ha kaba na ka liang jong ka seng ka la pynrem jur bad dawa ba katei ka kompani ka hap ban siew bai lut ksan bad ban pynshna thymmai ïa kitei ki ïing mardor, bad ka seng shen kan sa leit ban ujor sha ki bor ba halor ïa katei ka kompani. Kane ka jingleh ka wanrah shisha ïa ka jingshong syier ïa ki paidbah, kaba lah ban ktah wat ïa ki mynsiem briew ruh, la ong ki dkhot jong ka FKJGP, da kaba ki la bynrap shuh shuh ba ka seng kan sa leh ïa kaba donkam wat ban pynsangeh shuwa ïa ka jingtrei ruh lada katei ka kompani kam phikir bad kheiñ snem. Ta se ki Cha, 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 ni ki. Ïa kan kumno lap. Kiwei ki kata u bang ka chnong de. Kata u boss de. Nga pulok. Company de. Nga wan mareh vote ni me ni ma phet ma phet te. E phet tau nga snan phai kem sñiang nga dang lap lar tau ni sula. Apa? Apa? Ten like. Le udah le mon mon ni kumpuni dia. Ya, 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 ya. Mawmynrung ïung. Tynnom ma nang ynne we. Oh, tatu rang heh mo. Tebot bad di. Ayo, rang pelam. Ne en bru lah ne de khon wi lai im re. Hai kane kane wat lang tang siang wa la man thrup thrap maw la man kati ti. Ne jreng ko ayo ko de. Ngai. Haduh ki dabar, haduh ki. Pra i pedung. Jadi em bru ne je kata le bom isu. Ta men ne dong ene mo au te sliang. Na ka bynta kine ki paidbah nongshong shnong kiba la shah pynjulor ha kine ki nongtrei jong kane ka Spica Company kiba la pynjot bad pynjulor ïa kine ki ïing ki sem haduh lai haduh saw tylli. Ngi la ïohi ïa ki jingjot ïa ki jingpra haduh katne. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, ngin ym shong kli kti. Te ngi pynrem ïa kane ka jingleh jong kane ka company ba ka la shu bom kulmar ïa kine ki maw haduh ba ki ïing bad ki sem hapoh jong ka shnong Mawthir ka ki la bun kiba la jot kiba la pra bad don ruh ba la kum dei ïa ki mynsiem briew ruh. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi pynrem jur ïa kane ka jingleh jong kane ka company. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngin ym shong kli kti, ngin sa leit ban ujor ha ki bor kiba halor bad ngi dawa na ka company ba trei ïa kane ka highway jong kane ka Rambrai, Kyrshai naduh Nongstoiñ. Te ba kan pynshna mardor ïa kine ki ïing bad ba kan sngap ïa ki jingdawa jong kine ki trai. Bad na ka liang jong ngi kum ka seng ruh ngin ïai bud dien nangne shakhmat ba hapoh shnong hapoh thaw ba ngi buh ka jingmaham ba da lei lei kin ym shu bom kulmar kine ki maw namar ba ki don ki briew kiba ïaid ha ki lynti bad ha kine ki ïing ba marjan ki jot bad ki pra. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi buh ka jingmaham ïa kine ki company ba sngewbha hapoh shnong hapoh thaw ki dei ban bom ïa ki maw, ki dei ban tip ïa ka rukom ban bom ba kan ym jot ïa ki ïing ki sem bad khamtam ïa ki mynsiem briew. Don kito ki mynsiem briew kiba la shah ktah ha ki maw. Te ki la bun kiba mynsaw ruh. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngin sa leit ban ujor ha ki bor kiba halor ba ki dei ban peit ïa kine bad khamtam ngi dawa na ka company ïa kine ki ïing ba ka dei ban shna mardor. Lym kumta ka seng kan sa shim ki sienjam kiba kham eh ba kan lah ruh ban pynsangeh shuwa ïa kine ki nongtrei namar ba ka kham kordor ka mynsiem jong ki briew ban ïa kiei kiei baroh.